Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong hikai school contract hakakhatlai tarik unai lur arajar apawar hadian bakila syong jialang hakmat umot kyang nangba hajan civil hospital Shillong. Kilashim yakarai bakin penklannya kajiaki hadian baka sorkar kakuman bat sngap jar yaki jingdawa jongki. Nakaliang uba berbor yang tem ubadai unong yalam kinong hikai school contract haba ay jingkren. Ula ong baon beteng bet ya kajiaki kabakam teng bat kensawan kinong hikai nagiwei ki district nadu shibet janmin bat lashai. Ula ong ru ba mentakasngi kensadon kinong hikai kiban led ay ki kot kisla ha umentri rang ba kajella u konrad kisang ma ha sekretarian. Nakaliang jongi ngin beteng ya ka indefinite hunger strike hang nei but ya ki kot kisla ki jongi jong pernai kai ngin penpoi cha ka office jong chief minister. Kumut ki dangbun kin banwan Ngila don kat ni don kiba wan sibet jan metro don kiba wan lasai kumta ngila pentip pajba ba kin yawan pajba hang ni hanrai don kiban kiba sitom ro hanrai kat kibala kin hapan wan sekani ka jaka kata kadai ka jingya kutlang jongi menta hakani ka meeting ka jongi banmit basgi badmit besngi ngin chonglang hang ni ngin ya achat khan hang ni hadu bangin yo ban khai uso uba ngingi aparo cikata to nakaliang jongki noikai kibratip kom ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association ni ladon ka meeting ha kabangi na syong hangne ha putpat jongka kyang nongba kumangitip ajan civil hospital adin ka jingya wan yastok tilang jongki pernoikai daki alpulai pumut menta angila simbiang ya karai kata kalongba ngin namar kajing kuman joka sarkar halor kajing songsat khan mentala sitiyau dan nakaliang joka sarkar kam aik sai kanu gunuro tengila ya mer jingmut lang dakabangin yakhe dakaba khamteng kata kalongba babaro kinoikai naki district ba fer kin poi hakni ke jaka but kabar ka senjam kabangi ngile kalongba ki noi kai ken like submit ro ken surrenderi ki document jongki sia chief minister kaban sedang nadu menta bater terkat ba ngimpat yo ka jubab te nakaliang jongi ngi pentip sia ki pernoi kai kumju bagani gade garai kabangile sim menta kasngi haga jingdon lang jongki babun ki noi kai na kaleng jong ke district but nga pentip si pernai kai ba ki ba sngokhia yala ka jong ka kam kin snobha banwan nadu sibet janmet lasai hadu bangin yo ban khai yo so ubangi ngi ap kemang baro sikata but nakaliang jongi nga pentip ro chikibor jong ka sak office jong o chief minister jongi bamanta hadin nang ni hadin kani ka meeting ngen like sya office jong u ban like surrender ki document jong ki katuk kanengot ki nohikai ki jongi te ngila syong ngila rai ban syong hang ni but don ki ba like surrender ki documents ki jong ki tang kita ki sngau ki jongi hadu menta ki don ki bala pen krai tang arngut yo le seng ampat yo jingtip hang ni hang tai andai hadu menta ka bala tikina ki de arngut kibala adon kat bat nga nadu ka asnginengkong namar kila wan nadu singengkong kila long ready lupa andai kini ki bedang suwan menta ka meeting te kimpat long ready. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.